Ka lynti ban leit sha Lumparing ka la i kum ka markren da ka jingleh khlem akor palat ki briew, kata da kaba bret ïa ki ñiut ki ñier lem ki jaboh ki jabaiñ ha kane ka lynti. Kine ki jaboh ki jabaiñ kiba la bret ha kane ka lynti ki kynthup ïa ki huggies khyllung, ki ïit pait, ki tiles pait, ki bilor pait, ki ñiut ki ñier kiba la pynlang na ïing bad kiba la wan bret sha kane ka jaka. Nai cement ne ke ne tip. Oh, ni tu, ni. Tiles marble ne. Ha. Kane ka jingleh khlem akor jong ki briew ki bym don ka mynsiem pyrkhat lang ka ktah bha ïa ki shnong ka thaw, la ka long ïa ka jingkhuid jingsuba ne ka koit ka khiah bad khamtam eh kane ka jaka ka don ïa ka tyllong um kaba dei ruh ka shlem ai um bam um dih ïa ki nongshong shnong. Haba kren bad u Bah Rock Kharlukhi, uwei na ki nongshong shnong jong ka Lumparing, u la ïathuh ba kane ka jingjia ka dei kaba la jia la slem bha bad u la pynpaw ïa ka jingsngewbynñiaw halor ka jingkhlem akor ki katto katne ki briew kiba leh ïa kane ka kam. U Bah Rock u la ïathuh ruh ba ha ki por ba mynshuwa, na ka liang jong u lem bad katto katne ki briew ki ju pynkhuid ïa kine ki jaboh ki jabaiñ, hynrei ka jingïai bteng ban bret jaboh jong ki briew ka la nang pynbun ïa ki jaboh jabaiñ ha kane ka jaka. U Bah Rock u la kyntu ruh ïa kine ki briew ba kin sangeh ka bret jaboh ha kane ka jaka da kaba pyrkhat shuwa ruh ïa ka koit ka khiah ka jong ki ruh. Shuh shuh u Bah Rock u la kyntu ïa ki briew kiba ju leh ïa kane ka kam ba kin sangeh noh ïa kane ka kam. Bad u la bynrap ruh ba ka shnong ka thaw ka don ki kali lum ñiut jong ka municipal bad kyntu ïa ki ba kin ap ïa ki kali kit ñiut jong ka municipal ban bret ïa ki ñiut, ym ban shu wan bret pathar sha lynti syngkien. Ngi don hangne ha surok khlaw, ka lynti kaba leit sha Lumparing. Kumba hi i mynta ngi don hangne ngi peit ïa kine ki jakhlia jakhlad kiba ki briew ki wan bret hangne. Ka long kaei kaei kaba sngewpang met, ba i pang noh ba ngin peit ïa kane ka surok. Na ka daw jingkhlem akor jong ki briew kum kine, kiba wan ban bret ïa kine ki jakhlia jakhlad na ki ïing ki sem jong ki. La i ba imat la i kum ka marten man kane ka jaka. Te la ka jingwan nga sngewtynnat shibun, sngewnguh ïa phi ka Ri Khasi Channel kiba la ïa wan, kiba don ka lem kata ka jingsngewkhia halor kane ka jingpynjaboh, jingpynjakhlia jong ki briew. Kiba ju sngewtynnat lane kiba ym don jingsngew shuh ïa ka mariang, ïa ka khuid ka suba jong sawdong sawkun. Kumba ngi ïa tip hi mat ka Shillong ka la shah class mat kum kaba saw ne kaba hynriew lyngba ka la India bad kawei ka shnong ka city kaba jakhlia eh. Hooid, shisien pyrkhat ngi sngewsih sngewlehraiñ ïa kata ka khubor, hynrei hynda ba ngi i kine kiei kiei ngi sngew ba ka dei hok hi imat ba kan ïoh ïa kata ka kyrdan ka jingjakhlia kein. Te ngi ïa don hangne kum ki briew kiba sngewkhia ïa kane, ïa kine kiei kiei ki jingleh, ki jingpynjakhlia ïa ka sawdong sawkun ïa ka mariang. Ngi don ha kane ka surok kaba nga tharai ka dei ka jaka kaba itynnat bha hapdeng jong ka sor Shillong. Kaba nangne lehse la ngi lah ban ïohi ïa ka Shillong baroh kawei. Kaba pyngngad, ka jaka kaba ki briew ki ju ïaid step, ki ju ïaid kai janmiet, ki tymmen ki kro, hynrei kine ki jingleh khlem akor jong ki briew ki pynisih, ki pynsniew dur ïa kane ka surok bad ki lah ban long ban ki ha jaka ba kin ïoh jingkoit jingkhiah, ki lah ban dei man ki jingwanrah ïa ki jingpang ba la ki jait na kine ki jingkoit jingkhiah jong ki briew. Ki da i bad ki rung baroh ki jingkhiah jong ki surok te. Katno ki jingjaboh ki briew ki ñiut ki jakhlia jakhlad na ïing na sem ki wan ban bret hangne ha surok hi. Kali municipal ka wan arsien shi taïew. Ngam tip balei kim lah ban ïa bret kali municipal, ïa sngewtynnat ban bret ha surok. Te lyngba kane ka channel jong phi nga kwah ban kyrpad ïa ki briew ki nongshong shnong ba kin sngewbha ban ïa sumar khuid lem ïa kane ka surok, surok khlaw ngi ong. Khnang ba ngi kiba ïaid ba ïeng bad ki nongleit nongwan na kane ka surok kin ïohi shai ïa kata ka jingitynnat bad kin ïoh bam shai ka lyer kaba pyngngad ha ka rukom ba dei na kane ka surok. Te sa kawei pat de hangne nga shu kwah ban shu pynkynmaw ba kane ka lum ka dei ka source jong ka um bam um dih, ki um sngem kiba ngi ong, kiba kine ki shnong ba shapoh ki ju ïoh ïa kita ki bam ki ong ki um khlaw, kiba sngem sha sha hi. Te hynrei da ka jingbret jong jakhlia sha kine, peit phin peit kane ka dei kawei na ki jaka kaba mih um. Kitei shatei shaneng ruh ki bun bha ki source jong ka um, kaba kine ki shnong kiba shapoh ki ju ïa tan ïa ki um bam um dih sha la ïing la sem. Da kane ka jingïabret jakhlia kumne nga i tieng ba kan long ka jingma man ïa ka koit ka khiah jong ki thik kiba ïa pyndonkam ïa kine ki um kiba na kine ki source kiba mih na kane ka lum, na kane ka shnong, na kane ka jaka.